roy you try. You roy you try. Ngina jing tapi you try ka ba jam ha kani ka por. Story time. Sngow you try sa sisian pat ni yo e ka bania don rang kat lem kum ni bania sngow na kaktin ka jong blay na bangi tep kaktin ka jong try ka wan ra e ka jing em ha ka jing em ka jongi ka wan ra ru e ka jinghikai ba ka jing man toy ka pensan ya ka jing em ka jongi ka pensan ya ka jing long man siem ka jongi ya ka jing em hi barok ko we u try u le ki kamba kan sngow you try sa sisian pat ni yo bania lum lang kum ni ya ka bania sngow na kaktin ka jong blay Abang itu, kadang kaktian ka jong try, ka ba jing em yangi way pi way, kalong ka jing mentoy, kalong ka jing hikai nam ta jing ibaro, ka ai ru yangi ya ka jing sneng ba kum no, ni dei ban em bat ban yat ha ka ni ka jing em kat bangi ni dang em ha ka ni ka pertai. Bat ha ka ni ka poru ni dan rengkat lang bagi ni kena baro, ban yo ban selok na kaktian ka jong try, ba kan long ka jing mentoy nam ta jing way pi way, lem kum jo ni nget scam. Ba ha ka ni ka por kat ba firu. Pia don kat lem bat ni, pi shashkor de kaktian ka jong try, pia shimben talem, wala da fi dan hang ni bat ni hendai fi dan ha ka yeng ka jong pi yeng pi shong. Ha kama jong ka television ka jong pi bat fi shimben talem bat ni ha ka Kidzo praise. Ha ka ni ka por ngi le ka ban kran halor ka wai ka topic ka baya dei ba bat ni bat pi ru nga nget kumju. Ngate bat nga nget scam babaro na pedeng jongi ni dan ki paralok ki jongi ya ki bang ngi khot ki best friends ki jongi. How to fi dan ki paralok? Ngangai fi ru baro fi dan friends am? Fi dan ru ki best friends? Te haba fi dan ki friends jong pi. File ayu bat kita ki friends. Ha? File kai nang ta? Nia shongkai bagi friends jongi nang ta ngile. Nia tu kana bagi friends ki jongi ni lekai cycle bagi friends ki jongi nang tangi le you bagi friends ki jongi lekai ya be nang ta okay ban nganget bahaba ki parlok ki jong pi ki wan hayeng jong pi ji wan nam ki parlok pi hayeng pile you bagi ta ki parlok haba ki wan ka hayeng jong pi ho to fi shu ong oh ali wan shong hayeng jong a bat pi pat no ila dia Haba ni sngow tu ki wan ki parlok ki hayeng ki jongi ni lem no bat ki ni ju shongkai bat ki nang ta pi shongkai bat le you ni ju ya keren nia kana bat nia snap ru ya ki bat haba ki parlok jong pi ki wan hayeng jong pi keman ne fi sngow si keman i keman balai na marba i friend jongi i wan ha yeng jongi Nganget piru hang tu pi dan ki parlok ki jong pi bat haba POE ba ki parlok ki jong pi ki wan hayeng jong pi lem no pi pedang sngow bhai ki pi shong bat ki net por bat ki bat pi khana bat ki bat kham tam pi snap ya ke ka ba ki don ya ka ban kan sngow happy bat ka bible ka yetko ingi ba uji suru la don kini ki parlok ki jong u ki ba dei shipara ba kita ki dei Lazarus, Mary, but Martha. Tigla jaha ka way ka por, bakat ba o Jisu ulayay nakatakan nong red, but haba ka Martha. Kalayo sngow ba o Jisu uwan yay nang ta, pitip ka Martha kala kamen But haba kala kamen kaliam no, haba pipi yo sngow ba ki parlok ki jong pi ki wan siya yeng jong pi, filong kum no, fi kamen na fi sngow si Fi kamen But pilih aku menu haba pi sngow bi parlo jong pi idan hajan yeng jong pi ni let ban yang sngow bha yeki syaka yeng jongi. But kala jaha kata kapor bakat ba ka Martha ru kala yo sngow ba uji su la ya leng banang ta kala le amno kala kemen ka Martha but kamare word syau Jisu ban pedang sngow bha ya uji su syaka yeng jongka. Bat kala let ban mare bat ko ong wan Jisu wan si yeng jonga kala khot kala kemen bat kala pedang sngow ba Jisu ban wan rong hayeng jong ka bat vitem haba ki wan kai ki parlok ki jong pi hayeng jong pi
Pilem no bat ki. Mi shongkai bat ki parlok. How to ju day ba haba ki wan ki parlok hayin jong pi ki wan kendo e pi. Pin e noi ki parlok jong pi hang ta bat pin pet no. Em. Haba ki wan ki parlok ni le kum no. Ni kwa ba ngin shong bat ki ngin ya keren bat ki ngin ngap ru na ki. Henry hang ni pat ngiyo i ba kani ka Martha hakabaning kong kala kamen ba ba Jisu uwan kala late ru e kaban pediang sngo ba ya u syaka yeng ka jongka ka Martha kala leomno ka penban kala bun kam yaki kam jongka ha yeng kala bun kam ye ka ban late ban shed jing shed nam ta jong u but Hitep, balay ka Martha, kala sngo si ha ka ni ka por, ba kala sngo kuslay on ka Bible. Kala kamen ho ha ka baningkong, Henry habaw Jisu ula wan pat, ban syong ha ka yeng jong ka Martha ka liam no, kala bun kam pat ikiwe ki kam. Jaka bakan syong bat u Jisu, ban ngap ya u Jisu, ban ya keren ru bat u Jisu, ka Martha ka liam no, kala i u Jisu ha ka kamra, bat kala let ya ka ban, shed ban tiu ban tray ban kata kiwe pat ki kam. Henry kabas ngau tenat pat ha kani kabalat ho ha ka Bible kalong. Ka Martha kala don pat kawe ka para jongka ka bakar tengkom no ka Mary. Henry ka Mary pat kaliam no ka Mary haba kala yo i ba u Jisu la wan hayeng jongka ka Mary ka i ki kam baro jongka bat ka let ban syong haki kijat ki jong u Jisu on ka Bible. Ban ngap ya u Jisu. Pi ka jingya pea jong kini ki arngot ki sipara ka Mary bat Martha. Ka Mary kala syong hai haki kijat jong u Jisu. Ban le kum no. Bahkan ngap ya u Jisu. Henry ka Martha pat kata kabala pedang ngop ha ya u Jisu syayeng jong ka penban habala wan u Jisu ka Martha kaliam no kala i no ya u Jisu bat kalet ban ayu ban tray kam pi ki parlok jongi ki sngo tenat bangin i ki marway ne ngin syong lang bat ki haba fidon ki parlok fi sngo tenat ne am ban ngap ya ki sngo tenat am fi ju sngo tenat ban keren banyi ki parlok jong pi em ni sngo tenat ban ya syong lang ban ya ngap naki Henry hang ni ka jingya pair jong ka Mary bat Martha ka longom no ka Martha kala bun kam ka i yo Jisu marway Henry ka Mary pat ka lem no ka i lut ki kam baro bat ka let ban syong ban penlet por kat bau Jisu dan hayeng ban syong haki kejar ki jong u bat ban ngap ya u Jisu amen. Pi kani ka jingya tu kana shpang ka Mary bat Martha bat ka ba hei ba u Jisu la wan ban jingo eki hayeng jong ki ka hikai kum no yengi hang ningi i arngut ki sipara ka wei ka bala khori u Jisu Henry la i umar wei bat kala let ban tray ki kam jong ka ba ar pat ka Mary ka bala kemen ha ba u Jisu la wan hayeng jong ka ki i ki kam baro bat ka syong ye ka ban ngap eki kitien ki jong u Jisu. But fitep haba ka Martha ka yo i baka Mary ka syong haki kijar ki jong u Jisu ban ngap ya u Jisu bat ka i no ki kambaro fitep ha ka ni ka por kala longgum no kala dom kala bitar bat kala kuslai fitep balai pi ju sngo tenat haba don ba i pi ban tray marway pi sngo tenat ba badan ban yarap ya pi em ka Martha ro ha ka ni ka por ka longgum jo ka Martha ka bun kam bat haba ka yo i baka Mary pat kala i ya ka Martha ban tray marway bat kai la di kala le ban syong haki kijat jong Jisu ka Martha kala longgom no kala kuslai kala bitar bat kala wan naga jingdom that's it hakamat ka jong Jisu bat ban ong try mem khmi se ya ka ni ka Mary pet ka i ki kam ki jam baro ka syong hang ni haki kijat ki jong me ban ngap ya me ong ya ka ban wan ban yarap ya nga Henry hitep u Jisu pat ujubab kuno ya ka Martha u Jisu ong ka Mary kala jit ya ka ba hitep ka Mary ka jit ka ka Mary kala jit ya ka ba hitep ka ka ba ha ka di ka por u Jisu ong
ka Mary kala jit ka babha, ka bamut, ka Mary kala jit ban i ki baro, bat ban shong ha ki kja jong o Jisu, bat ban snap ya ki tien ki jong u. Henry ka Martha pat kale amno, haba kala trei ki kam ki jong ka perkat ngarung ale ka babha. Balai, namar ba ngala khot yu Jisu hayeng jong a, ngabun kam nam ta jong no, nam ta u Jisu. Pitep ha kani ka jingitu khana shpang ka Mary bat Martha, ngidon ka jinghikai ka ba crown nam ta ka jongi. Bun sien kum ka Martha, ngiru ngis ngau ba, o haba ngale siya jeseng, ngale amno, ngale ka ba, baha. Ngangeng, ngi baro ngi ju perkat ba, ka jingle jeseng, lani ban shong ha ka Sunday school, ban ruai ki jing ruai jong utrai, ban puli ya ka Bible, ban shong ban duai. Ngis ngau ba teng haba ngile tang kita, ngilale ka ba, baha. Henry, hang ni u Jisu ong ka Mary kala le ka ba, baha. Ka ba baha ka Mary kala, shong haki, kejat jong u Jisu, bat kale amno, ka ngap ya u Jisu. Ingi ju ong, ngale ka ni, ngale ka te, ngale na ka banta jong u Jisu, ngale nam ta utrai, ngale siya ka jeseng, man ka sngi ublay, habadon Bible study, ngale siya ka Bible study, wat nga ruai ru ki jing ruai ka ba day, ka jing ruai na ka banta jong u, try Jisu. Henry fitep, u Jisu ong, kibun ki kam kumba ka Martha kalale, bat kala sngo bangale ikini baro nam tau Jisu. Henry penbanpat ka Martha ka ine amarwe yo Jisu. Ka amarwe yo Jisu. Auto fi sngo tenat haba ki parlok jom pi ki amarwe yo pi. Judan bas sngo tenat ban sya amarwe ki parlok. Haba ngi don ki friends ngi kwa ban nek kumno bat ki, ngi kwa ban shong bai bat ki bat ban keren bat ki. Bangingin yaki marway. Kumjuru ka kting ka jong blay ka ong ingi ba u Jisu u khot ingi ki paralok. Telada u Jisu u khot ingi ki paralok kabamot u kwa bangin ya le kumno baru Jisu ini ya shong ini ya keren ini ya ngap ya ka ka ba u Jisu u done ka ban ong hangabat hangi baro. Ba umdai bangin u Jisu marway tang hang te ha jeseng habang ngile siya jeseng mo tinting bunsin ki kena ki ju perkat wat ki balarang baru ki ju perkat ba uji susah ha jeseng hayeng mani ba kayeng mani try ka de kayeng ka jong try tikum ta ni juliam no ngile ban visit la ne ban le ban kendo uji su le setang shisin shitayo how many days in a week 7 days mother ublay wa ngi nyos ngi hakashi tayo. Bat ngile ban kendo yu teng ngi perkat ngile kendo yu Jisu tang shisen shitayo. Pitrai ka pen keman yu try. Kata kam pen keman yu try. Ban ya dei parlok ka bamut ngi kwa be bandon bat ki ban ngap iki ban ya keren ru bat ki. Bat habau Jisu khot ingi ki parlok ki jong u kwa ban ya keren bat ni. Bat fitrai kumnu ngila ban penlut por bat utrai bat u Jisu. Fitip ka Bible ka hikay ngi ba ngidei ban penlut por ba utrai haka ktien ka jong u. Bat fitip nam ka jingduai ka dei ka wei ka benta bangi ngi shong bat nia ngap bat nia keren bat u try. Amen. Ba ka jingduai ka longpum kata ba ngi jia shong bat ki parlok nia keren kendiat bat ngi ngap kendiat. Umdai ba ngishu keren be bat ki kishu ngap ingi. Bat kam dei ru ba ngishu ngap be yaki ba ngiem keren iki. Kadon be ka por ba ngi keren kendiat bat ngi ngap ru kendiat. Ka kting ka jong blay ka hikai ingi ha ka gospel ka kum u Yohanes ha ka lenong ka ba khatsan ka dekot ka ba khatsao. Ha ka ni ka lenong ka ni ka dekot u Jisu ong ngakot ya piki parlok ki jonga. How to film keman ba u Jisu ong ingi de ki parlok ki jong u? Keman film keman la da u Jisu ong you are my friend. Keman la da u Jisu ong you are my friend.
Te habangi yo parlok ha Jisu ngi dan kaman lem no. Bangin syong bat utrai, ngin ngap ya bat ngin keren ru bat Ai bangin penlong tangka rukom, bangin de saja seng, bangin syong ha ka Sunday school, ngin ngap ya ka tingga jong utrai. Ai kan long ka jingim nam ta jonga ba jongi lang baro, ngin penut por ba utrai, baro kisngi ha ka tayo. Gidan nyos ngi ha ka si tayo, tungin penut poru nyos ngi. Baro nyos ngi bat try. Shwa bingin le kan nugo kam, ngin kan mau shwa bangin ya keren. Ban ai di sha try. Nginum longkum ka Martha ka liam no, kala khori Jisu hayang jongka, Henry, ban ka e no Jisu marway, bat ka kala le ban bon kam bat, ban tray ki kam ki jongka, bat ka e no Jisu. Henry tu ai banga bat mangi bat mapi baro ngin longkum ka Mary. Hei bangin lekmen, bangi yo ban syong bat utrai, bangin smokeman bat ngin long kibala kerku, habangi syong haki kijat ki jong utrai, bat ngap ya kaktien ka jong blay. Ifin kan mau parlok baro, ba ngin long kum ka Mary, kabar ken kor ya ka jingnon ka jong utrai, bat kabashash kor ya kaktien ka jong blay. Nginum long kum ka Martha hei bangin khot tingin khot Jisu ban wan ha ka jingem ka jongi henrei ngili akum no ngim ai por pat ya Jisu. Namarba kumba ka Mary kala jet ya ka babha ka bamut kala jet ya ka ban ngap ya ka kaktien ka jong blay. Pite balai ka long ka babha ban ngap kaktien ka jong try ya ka kaktien ka jong blay. Namarba ka sam ka hikaya ngi bakaktin ka jong ublay ka day ka ay ka syarak yaki kejat ki jongi bat kaktin jong ublay ka longru ka ay ka jingshai haka lenti jongi dekum ta ngin long kiba start kiba yat haka jingshai kiba teb ya kaktin ka jong ublay dekum ta ngi kwa ban kentu ya piru baro ba nga mangi bat pi baro tengin ya longkum ka Mary ngin lekmen haka jingnon ka jong utrai ngin khot ngobhai utrai haka jim ka jongi bat ngin penut poru bat try bangin iet ya ka ban ngap ya ka ktien ka jong blay na bangi tep kat bangi dang penut por ba utrai Jisu kat bangi dang ngap ya ka ktien ka jong utrai kat tangi nang san haka jingem ka jongi bat haka jing tep ya Jisu Christ blay jongi te hado bangin ya kendo biang pat bat pi haka way pat ka episode jong ka Kids Praise ban wanra shapi ya ka jinghikai na ka kating ka jong blay nganget nang ni shakmat ngin long kita ki kena kiba khot ngobha yo Jisu tang bangin khot ngobha bat ngin ino padi henrei ngin pendet poru ya ka ban syong bat ban ngap ya Jisu kumba ka Mary ka kala le kan long kum jo ya nga ba de ngilang baro ba de pi kum jo baro ba ngiru ngin long kum ka Mary ba ngin jet ya ka ba bha na ba ka ba bha tam e de manu Jisu ba ngin it ba ngin jet tang ya Jisu